Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, West Khasi Hills District, da ka mynsiem kaba sngewkhia, ha ka 15 tarik bad 16 tarik mynta u bnai, ka la hiar biang sha ka shnong Langpih, kaba don ka office jong ka Hima Nongmynsaw Syiemship, ban ïakynduh ïa ki syiem, ki syrdarship, kiba khraw ba tri jong kitei ki artylli ki bor hima, ban ai mynsiem bad ïaphylliew jingmut ïa ki shnong kiba don ha ka pud bad ka jylla Assam, kiba don hapdeng ka jingïakajia pud hapdeng ka Meghalaya bad Assam. Ha ka jingïakynduh bad ki bor hima, ka seng ka la ïoh jingtip ba na ka liang ka sorkar lyngba ki BDO jong ka Nongstoiñ C&RD Block ki la ai da ka jingthoh ha kaba ïadei bad ki shnong kiba don ha ka pud, katba u BDO jong ka Mawshynrut C&RD Block u la shu phah da ka ktien ba kin pynbiang ki kot ki sla ne kynja dulir, kumjuh ruh na ka liang ka KHADC ka la bthah kumjuh. Kum ban pynkynmaw, ka West Khasi Hills District ka don san tylli ki bor synshar hima bad sirdar ha u pud u sam jong ka ban peit ïa ki shnong ki thaw shilynter u pud u sam jong ka jylla ba ïakhappud bad ka jylla Assam. To na ka liang jong ngi kum ki hima kumba la pan da ka council lane ka state government ma, ha kaba ïadei bad ki kot ki sla bad ka jong ka sorkar Meghalaya, na ka liang jong ngi kum ki hima jyrngam, ngi don ki kot ki sla naduh ki snem 40 ter ter. Ngi na ka liang jong ka FKJGP West Khasi Hills District, kane ka sngi ha kaba ngi wan shane sha Langpih kaba dei ka headquarter jong ka Hima Nongmynsaw, ban ïakynduh ïa ki syiem, ïa u acting syiem ryngkat bad ki myntri, ki secretary jong ka hima baroh, ban ïaphylliew jingmut, ban ïakren ha kaba ïadei bad kine kiei kiei ki jingjia kiba ngi ïohi mynta kumba ka long. Kumba ngi tip, ngi la ïohi ba ka don ka jingïakyntur pud, ka jingïaknieh, ka jingïakynnoh markylliang, ka jingïakynnoh na ka liang jong ka Assam ba ka Meghalaya ka la kyntur pud sha ka jaka ka jong ki. Te ngi na ka liang jong ka seng ngi la wan ha kane ka sngi ïa ka ban ïakynduh hi markhmat. Bad mynnin ka sngi ruh ka 15 tarik u bnai July ngi la hiar sha ka shnong Tinghor ïa kaba ngin leit ban ïakynduh ïa u sordar, o ïa u syiem jong ka, u sirdar jong ka Jyrngam Sirdarship. Bad hangto ruh ngi la ïoh ïa ka ban ïaphylliew jingmut shibun ha kaba ïadei ïa kaei kaei bad ki kam hima, khamtam ïa ki shnong kiba don ha khappud bad ka jylla Meghalaya. Te ha kane ka jingïakynduh ka jong ngi ngi la ïoh ïa ka ban ïaphylliew jingmut, ngi la ïoh ruh ïa kaei kaei kaba ai mynsiem ïa ngi, kaba ngi tip ba kine ki hima hi baroh kiba don hangne hapoh ka West Khasi Hills jong ngi ki don artylli ki hima, lai tylli ki sirdarship. Kata ka long ka Hima Rambrai bad ka Hima Nongmynsaw, bad ki sirdarship ka long ka Nonglang Sirdarship, ka Jyrngam Sirdarship bad ka Riangsih Sirdarship. Ba ki la biang ïa ki kot ki sla ki jong ki, ki pata ki dulir ki jong ki kiba biang, ki ban pynshisha, ki ban pynskhem ba kine ki shnong kiba don hapoh kine ki khappud, ki hima ba don ha khappud, ki dei hi hapoh ka Hima Khasi ka jong ngi. Kum ka seng hi ngi dap da kaei kaei ka jingsngewsih bad ka pynlyngngoh ïa ngi, ka pynsahnut ïa ngi kum ki nongshong shnong ka kane ka jylla, ba ka jylla kan sa rakhe ka jingdap 50 snem ïa ka jingïoh jylla ba pura ka jong ka. Hynrei kaba pynlyngngoh ïa ngi ym tang kum ïa ka seng, hynrei wat ïa ki paidbah hi baroh kawei kiba don ha ka jylla Meghalaya ka long ba u pud u sam ngim pat biang haduh mynta. Ka jingkylli mynta ka mih, ha kine ki 50 snem, ki sorkar kiba la dep bad kane ka sorkar kaba mynta ki ïaleh aïu ha kaban pynbeit ha kaba ïadei bad kine ki pud u sam? Hato ki shu shong lane kane ka lah ban dei kaba pyni ba kim patiaw, ki sngewtynnat ban shu shong ha ka jingsuk, ki sngewtynnat ban shu shong ha kata ka jaka shngaiñ ka jong ki, khlem da pyrkhat shuh ïa ki shnong pat kiba don ha kine ki khap border. Ka dei kaei kaei kaba ngi kum ka jaitbynriew ka Khasi ka jong ngi, ngi kum ki seng bhalang, ngi buh ïa ka jingkylli ha kane ka sngi ha khmat jong ka sorkar. Ka seng ka pynrem jur ruh ïa ka jingkren jong u Himanta Biswa Sarma, uba dei u Myntri Rangbah ka jylla Assam, ba u kynnoh ba ka jylla Meghalaya ka la leit kyntur pud sha ka jylla Assam. Ka seng ha kajuh ka por ka pynrem ruh ïa ka jingkren jong u Myntri Rangbah ba don burom jong ka jylla Assam, u Himanta Biswa Sarma, ha kaba u ong ba ngi ka Meghalaya ngi la kyntur pud lane ngi la tam pud noh ïa ka jaka jong ka jylla Assam. Ngi pynrem ïa kata dei namar balei? Haba ngi la ïohi mynta, ngi ïohi da ka jingwan jurip jong ngi ryngkat bad ki riew rangbah, ngi la lap ba ki kot ki sla, ki dulir ha kaba ïadei ïa kine ki shnong kiba don ha khappud ki biang lut baroh. Kumno ki dang nud ïa kaban kynnoh ïa ngi? Kawei ka jingkylli ruh ngi buh ha khmat jong ka sorkar. Balei ka sorkar Meghalaya ka sngap jar halor kane ka jingkynnoh? Ka la dei ban jubab ei ei. La ka long shi kyntien ar kyntien, la ka long ban ong hooid ne em, La ka long ban leh kumno kumno ruh ka la dei ïa ka sorkar Assam mynta, o ïa ka sorkar Meghalaya mynta ba kan jubab ïa ka sorkar Assam halor ka jingkynnoh ka jong ka. Hynrei ka jingsngap jar ka jong ka ka pynrit mynsiem ïa ki khun shnong, ïa ki khun ki hajar jong ki hima, jong ki syrdarship kiba don ha kylleng jong kane ka khappud bad ka jylla Assam.